So nongkong nga kapanay kublay say Tymmenbasan batemay ni yaro yautray namar katoka balang ni har one kilayo Tymmenbasan temay. So blay kurku yapi balya lang yapi. Hapo lais nem ngam patyo latban One banjaselak lang batka Jingiaseng Presbytery nama kaneka jingpan COVID-19. Bahapogine gilais nan ngam yo lat ban kran kitin Khasi ro nama kaneka kitin Khasi gila duna ki don hang na hakli ana inga poshang ba ban rumya ki shakashantur ana kalon ka ba ngapule na kasiti non konjongu Petrus o to kumne Haka non kaba san yaki Tymmenbasan to pinpsa yakataka kun hun ka jongu blay kaba hapdeng jungpi na senge hankai kadayu Petrus uba to yakane but Petrus ula don ke experience na mabalayo to kumna nama habangi kait bagi yoi bagi pula sapang ka jingimu Petrus ni yoi ba ulong kum u nong yalam hapdeng ki kat arngot ulong u ba kloi ban kren la dau Jesu kali sapang ai to bunsin kalong u Petrus u ba kren uba batay uba ong nongkong u Jesu ula kokyo ban budjao ban Petrus budjanga badula mi nakaling i papat u budjao Jesu badu don badu Jesu laisnem badu Petrus ula yoi sibun ki ai Padula yo bun ki jinghikai na utray Jesu. Ula don hakadoga por hajing kawai shongkurim hakana habau Jesu u shim yaka wai order but hakaduai jingduai u Jesu kalong wine. Ula yoi kumno kiba pang kila yo kajing kia jing kolt. Badula yui ro kat kumba u Jesu la kokt yau Lazarus nakajing tet jongu badu Petrus ula yui bat u Lazarus u wan nakajing tet badu wan badu im ula yui bun ki balajia lada kum na ro haba kila kemiau Jesu u hakadaga per getsemana u Petrus ula pet non kong hanai u leit hadin bat peit kum no kan long bat ula rung hakak per jong u Kaifas bat Gidon ki kuntai hangtai ki kali mapiru bidon rangka pune u Jesu na Nazareth amen u lens lands lai sin u len ba u tu ya Jesu hadinu Jesu la mi patna ki bayap janka durio Galilea u Jesu kalio Petrus ngaya yosno hangro Petrus le itjanga u ai kajing kali u Jesu ai kajing kali laisin u Petrus ula len laisin le itjanga mentang ila yoi u Tymmenbasan batemay bat katelga jing kali bau Jesu ula kali o Petrus kaneka jing kali ka leitau Tymmenbasan batemay le itjau Jesu Kem kaneka jing it u how Jesu ka jing tray jong pi ka long tang ka jing tray ibriu
Anai larapi eat yau Jesu. Kaneka jing eat kan mi late. Now Jesu happy but shaka balang. Sa yakabalang ngadon tang katun kaneki ki point. Sa kabalang. O Petrus ula tokumna haka chitinong kongjongo. Yaki Tymmenbasan to pin psa yakataka kunhun. Kajongu blay kaba hap deng jompi. Da kaba sharai. Da kaba le jubor. Hanrai dalaka mon snau bahahi. Ter. Sa yaka kikun kabalang. Sa yakabalang ki baro. Lara pin sa yakabalang jong pi hangtai hab. Ni harwon. Pi don kam ban eat yau blay, eat yau Jesu. But pi don kam ban hikai. Yo jing hikai shibu naka Bible. Nang ba pi lapan puli yaka Bible. Pi lapan duai hau blay. Ba pi lapan perkat sapanga jing don kam. Jong ki de kot balang. Hadin pi lapan yalap haki. Yalap yakak ting ki jong blay. Pi daiban bu yau blay. Halor baro ki ai. Pi daiban puli yaka Bible. Ban skau tu yaka Bible. Klang ba pi lapan psa yaki de kot kabalang. Jong pi. Kaba ar. Nya kot ya pi ban. Skau bahaban duwai na gabenta kabalang. Ki de kot kabalang. Bu ki kulteng jong ki rangba ki könna ki samla. Hakadoga por pi duwai. Tymmenbasan udon kawai kakam banduai. Namar itu ya ki bara hapo kabalang. Baki jing don kam jong ki. Banduai. Sapang ki kenarit. Sapang nakabenta ki bapang. Nakabenta ki toki bashongkorim. Baki jing jong ki. Nakabenta ki temmen bara. Badon sakawai kaba kong sanro. Pi daiban im kat kum pi ai jing hikai. Lara pi kren haki jingiaseng. Wat long unong chu. Wat chu. Ba hadin argan ta hadin ka jingiaseng. Pi chu tenka na wei pat. Donga kren kanekum kanuksa. Kam lapa long kumna. Pi daiban im kat kum pi hikai. Namar kumo Tymmenbasan pilong kum kanuksa hapdeng ki de kot jong kabalang. Dong tang haki de kot kabalang hanai hakmat ka shnong baro. Kanuksa kabalang kin peitja pi u Tymmenbasan ule kumna. Nama kabalang hangtai hani ha won kinem tang snau ya kiktin jong pi. Anai ki peit ya ka jingin jong pi ro. Ba kalong kaba kong sang ba kiktin pi kren ba ka im pi im kadon kumjo. Ba sakawai pi daiban eat ya kabalang. Ba ki de kot kabalang. Ban eat yaki. Haba pi duai nagabent jong ki baki jing don kam jong ki so supi kawan ka jing eat ro. But kalong kaba kong sang bapi peit yakabalang baki de kot kabalang kat kumu Jesu peit yakabalang namar ma u eat yaki nama ula wan sagane ka patay ban yak ban ai jingim bem jokot ha Hebreo hapo kabalang jong pi. Pi pinlongu nong sharai. Pi kun mao kumno Jesu ubalongu kuno blay.
Ubara shong ubadong hakmat halor udon badu bleuk pa habneng bad la peit yaka potay baka pop kadon badu Jesu upen ritgelade badu longbriu bad usashitom nakabenta jongi ban shu yaki pop jongi ban pen long yangi kongki kun ki jongu blei ki kun mau shisin shua o yap haba ki don lang ki kat arngot badu Jesu ki don hakaway ka kamera bad ki la shong hantai ban bam yakanega jingrwai Easter hantai bad kung karukum kadon hakadoka por haba ki brio ki rung hakanega kamera ka jinkmen shua bam kadon kaway ka shakri neu shakri haka jinkang hantai ki don kaway ka baltika bahe daga bad haba ki brio ki wan rung shakadoka jinkawai don away u shakri kaba pen kulja ki kyak ki brio hanai kalajia kat kumu Johannes u to hakale non kaba katlai hakadoka por ki la klet ban sait ya ki kyak ki kai kabajia to Jesu yang badu late shakadoka balti u shim ya kanega balti kaba he badu late shaki o late shaki ki kat ar badu stang ban sait ya ki kyak jonki bad ki negi kat ar ngot ki disciples jongo Jesu ki snöp hölla ki ha kai kabajia u to long u trai u kono blei u to u yang badu shim yaka benta jon kashakri neu shakri abau poishau Petrus u Petro u kamrat Himlapan sait ki katjonga ka kamsuk banga sait ki jongpi jongme mong Jesu ula poi ban long u shakri ula penrit galade nada u long u kunu bleiro u padu don bor halot bar ki ai u long kum kanuksa Pynkyntang Tymmenbasan ki deiban haban don o Jesu konkanuksa o penrit galade van penku yakidogi wepat kaba ar lengkot akren shaka balang ha nihar won tarai katoka ne hapteng jong ti bina katoka balang to nakabenta ki balang baro hanraimentang ikrense bangka balang ni argon kun mau bantu wai nakabenta u Tymmenbasan haba pi du wai nakabenta ki kun jampi ne ki kun siu ne kino kun mau bantu wai nakabenta u Tymmenbasan baun yo bor hafoka balang ban sharai tak karukum kababha padula pamsa yaki lang bro jongu hakaporu Jesu haki shnong hakadoga por saudon ki shnong ki don ki wall ki ba he bakadon ka veka jinkang habakalong mit ki kang yakinegi jinkang don ki balapan rung habo shnong namakadon ki wall saudon ka shnong habakalong sngi toki pli bad kineki lang brot deseki don bun ki lang brot baru nong up lang brot gang step unong up lang brot u late shaka kamera ki lang brot badu kotja ki bad ki budja u baki mi naka shnong ki late shabar badu to nong up sharai au nong up lang brot u yalam yakineki ki lang brot badu shisngi u yoi
kadon ka plang ka bai sunat ka pabyong ngam hantai baru galam ya ki hakatoga jaka bagi gapan bang kaneka plang jeringam hadin uyui bagi sliang bad ka Israel kalong ka ri kaduna usla hanai unong aplang brod utit hangno kiwa rit badu galam ya ki lang brod hantai bagi lapan di nama balai namaru yaki lang brot. Kane kalong kung kanuksa nakabenta mapi Pynkyntang ban yalam yaka balang pi shaki jakka ba kaplang kalong ka bajeringam ba ka kalong ka babyang bandi ban hika yaki ban suma yaki ban don rengka baki haki ski ki baba haki ski ki ba kabakado mangi baro kum kapalang kom ku shimet ni don kato kane ki por hakane kapatay peit kakmi kalakaya ni hakane kapor bangi im kato kane ki snem bangi ya ban long upriu ne kapriu kane kalong ka history jongi kajong ka lakaya ni bangin yapro hadin kato kanekisnem hanai hapo kanekisnem bangi im bad pi im hapo ka balang nihar won u Tymmenbasan un saya pi un yalam ya pi namaru la yojing hikkai na ublei bahagasvi kabakado un kotja piru Jan ka keto trai ba curly ba dong kung no pila trai kumu Tymmenbasan ngam ong yaka neban shim yaka jinkmen yapi namar kalong ka ba ban long u Tymmenbasan kalong ka jing trai haka jinkmen padla rag don ki ba curly ka ba mutru ban mina ka jinglon rim ban long ki kristan to pila pan yaro den badu Tymmenbasan baki angel bleng ruai bakin yaro kalong ka jing trai kababha kabasuk pan long Tymmenbasan bat u Jesu udon rengkat ula kula man kasni to aihu yau habapi mina ka jing tia tangste bat yaro yau habapi leitia janmit baula don rengka bapi to ubleum kurkuya kinekik tin kuba kudiat kam tambad kurkuya Tymmenbasan chamai leit shakajing trai hakajing men ban shakri yau Jesu nong penim kalong kabab ban shakri yau Jesu amen.